Dia tu kumtu kapor kana biangin sedang loa yang ni kejing syakri kejongi haga ni kejan med haga bening kong ek ngimla kamda penpau yang kejing songo kejing yu blay ula pala yang ni mengilak ban sesen pat ban kiu yang yeng ke bagentang kejong ban yaro ban pendan buram ban syakri yu di bulan kurku yang ni kejing syakri kejongi di gini sedang ini kerja seng kuat ban slow ketika ni ki bentar dengan ketian kejong boleh bagi bawang kum ni tu ai ngo yu try du khat karpat ya ke teng jong u tepen benai ya ke jing le jong u ha pedeng ki kenja ban riu turwai ha u turwai ki jing ya ro ha u tu ya keren sepang ki kam ki bapela jong u Bulan kurku ni, ia bani puli masa sekolah ni kan ketian macam tu. Dia kan ni por ni, bukti kan ni por jang jang sekali jang ni, kemat jujur le dua itu ni dua. Ublai bu pa jang ni bah beneng, try sisi sen kan iwan kemat jang me, hagan ni jan me ban aingo yang me kan rad. Me penio yang ni kan ni por ke kodor try. Bagian mi nak lagi jongi yang kisam ke jongi, bankiu akan yang ke bagentang ke jongi detrai. Banai ngo yang mi ban syakri yang mi ban wai ban keren kikam kiba pula ke jongi. Kenrat bi ni ai ngo yang mi lam yang jing ke jongi ke balai baro. Ni longkum ni ke mi long ru kenrat ni tips kem bade ke jing isne ke jongi. Kenrat ni wan ban IT yang ni ke por jongi jing syakri ke jongi kenrat. Ha ke jing lam men sim ko ke jongi. Syab ki baro ki bangin yo ban pendep try kina long si sya try ki ba pensat bor dong mun sim ko yu jame akalong ki jing ruai ya ro jungi ya ki jing ruai ya ro ki jing puli ki jungi na ki tien ki jong play mi wan seme de ma ki jing ruai ki jungi kham kerpang bangi yo man ya seblok na ki tien ki jame de try pen kentang ki baro ki jing pendep ki jungi baro kan rat bi Abi kan dalam sisa try kita pun semua kan ya gaman kamu koi ke jauh me try semti yang ini kami ni kami long ni I think ibu ti kami semua ke jengpan kamu ngoi jengi kamran yang ngoi idam ni pan ni baro aku tengok try baru nampak jengi Jesus Christ tengok por ni pediang som haru ya pi baro ki para menget jangka balang ibla ya don hari por nak minta bangin New York bania sekali lang ya ke kerten ke makrau bag badan bor ke jong utrai jongi Jesus Christ lo blai jongi but the see don naki para banget ki bamdei na po jong ne balang ki bijuwan man sekali lang hak ne ke yeng ke bagentang ne ke balang ya moro i pediang so bahaya piru iwe but naru ki pastor ki jongi pastor in charge jong pi pastor London same nang ta baru ki teman besan ki don bat ngi hang ni ki rang ba balang baru ya pi ki long pa ini ya seperang yang ni syakri ki jongi ngin ya ruai ki jing ruai ke ba sispa khatsan ki jing ruai ke ba sispa khatsan syabu un let sabeneng jisu ulakular baun pha hangi yumen sim haga balang bani ai trei ya ki sunran kalabiang ke jing ai umen sim baro itu gitu kan ke jiu ai ke ba sispa khatsan Kalabi
ching ai e u men sim la ching ku lar u la endem anda shaboneng u give de u men sim u lahiyar la ben emki ajar bril hai kapen tekas la buram hai kapen tekas la buram yaka keteng sukres kacengko larim chong ublay kadang biyang eyangi mentatingi laban duai waon wan u men simhi atrai jisu yang ikan ma atrai jisu yang ikan ma tekno shibun u men sim amen sim baku jingkular wanda jing ai chong mehi me ba isnei wam jugala da gabordo rei hangi ben im ben shai yaki baman ben im ben shai yaki baman ben long smat yala kibre Terter. Bagi kitin kiong kumne. Nama kitip skem baladon liat no ya ke yeng jongi kebaha kendo. Kani ke yeng trep ken. Ngidon ke jengtei no blei. Ke yeng balathau bom da kikti. Bom jukut haki. Namar kata habangi smau shilur halagasngi. Bad bangi tem ba kat bangi dang shong hagane gamet ngi shong khlad na utrai namar daga jinget om daga jingyo i ti ngi smau shulur ken ha ban len no daga ni gamet bad ban yo shong ne bad utrai nabagumta ru ngi ya le ting e no ban long ki ba pen song ba e ya u langi ya shong sa la ni
ngia lej no marga day ban penyeng yang ibaro akmat ka jingsong bishar ukrist bawai unyo pediang haladi ya kita ki eru balale hakamet jongi kabakum kiba ulale labhan sneu Ladau nuru umon banwan na din jonga ai unlen yeladi badun ra yala gading pana badun wan bot yanga naba nuru ubamon ban pen im yala gamen sim un pendu no yaka bad nuru uba du no yala gamen sim nak benta jonga un syam yaka naba ubriu un mento ayu Lada unyo ia ka perthei baro badundu no ia la ka mensim lani ubriu unya pli da ia la ka mensim tito bleu ni snei ban kurku ha ka ba yo ban puli ba cha skor na ni ka tin ka khoi ka jong blei tu ni le khmat jong blei ha ka jing doi tu ni doi ni wan ha khmat jong me kam ra bi ka ni ka por ban ai ngo ya mi trai Namaru ingi tips kem kan rabi ba kan ke jing im ke jongi ke shong hapo ke jing penihat ke jong me bangi aingo ya meru kan rabi melong blei uberi ubesumar ubayalam ingi ha ke jing im ke jongi ke mandang ke sungi matrai bangi syanya ngi ati hami de trai me alam ingi kan rabi me laman long ki khun ke jong me ngi aingo ya meru kan rabi bangi long kum ni ke bangi long Wat apa yang sibun kijing tulat kijing duna jong yang kibriu. Memeri mesumar me don rangkat me kerku ingi long kum ni kum ingi long kan bien. Me long blei bom tho kijing palat kijing duna kijong e. Bani aingu ya meru trai kan ko por na ka benta kan ka por ka bokordor. Ke sngi ka bekentang ka jong me. Ke mera a yang i bangin yo ban syakri ya ka kerteng ka bakhoj bak wadon bor ka jong me. Mela ai yang ini kena kelat bagi yo ban syakri lai dot kan rat bi ya ka keteng ka jong me ho ni lai yo ye ki jing syakri ha ka ni singina ro men step ki je seng khna o ki je seng skol pan pa ka jong e ba ru ni ka por ni yo ru trai ban don ha ka ni yeng ka jong me kan rat bi ban syakri me ngi sngongo te trai ni mar ka ni ka lat me ai ni bagi yo ban syakri me ba trai ni wan ha khmat jong me ka ni ka por ru kan rat bi ban wan ra lang ru ban ngi isibun kijing kijing ele ki bangi kendu kijing im kijong e bagi la ban ong wan ru try kan ka por try ban ai ngu ban songu e me na mar kijing ker khu ki bon ki ba me la the se kijing im kijong e ki ban ka singi try bi ni wan kum ni kum ngi long metip me kijing mot kijing par khat kijong e metip me kijing tulat kijong e metip me kan rat ye kijing dunai kijong e metip ye kijing bomla jong e kan try ban yat kum kam man ka jong me ndoi kan rat ye ya rap ye ngi te try bangin nom sange ka ba wan ban kiu sagi ye jong me ba dei kan ka yeng te try ya ka ba me so ba ye ngi bangin don ban selok na ka tin ka jong me ka khu ye ngi na mar ka ta ka ni ka jan me ru try ba ka ni kijing syakri ka jong e tan rat ye in song thu in yo sngo te try ye ka jing lam ka jong me bagi jing syakri ka jong e try kan nang yo yang ye ka bor try mengenang i bat jan chame hagi por baro jong jing em ka jong e try bi ni ai ngo ye me ru kan rat bi bangi yo ban puli ka tien ka jong me try ju su ko dor ilong itin ki ba pen kan mau yang kan rat bi bagi ka jing em ka jong e ka per thei ka long tang ka yeng trap ka yeng song basa pen kan mau yang itu try bi bangi di ban pen kre ye la di try bi hagi por baro jong jing em ka jong e namar bagi don ka por ki baro tien jom me thu yang bagi don ka por jong jing sedang bagi don ka por ka jing kun ba po jong ni ki por ya rap ngi te try ba yet ngi ma ban kun kre kan yele de ban syakri me bat ha ka ta akhir ka singi ko ma ka tien ka jom me ka ngi pule
in yang hakmat ke khet ke jong bishar ke jong me te trai men shem yang i trai be e ki ba me so ba e ken nama ki jing de ke jong i ker khu kan rat be ye ki yeng ki sem ke jong i ker khu ye ki kam ki ti ke bengi trai ker khu ye ki jing don kam ke jong i ke ba mana ke singi kham tam ker khu yang i trai ye ke jing im ke ba kan jaman sim ye ke kam ke me la shane yang i bengin pendep te trai kum ki nong buat ki jong me i nong buat ki jong me ki briu jong ke lenti kan rat be ho ni wan ru trai ke ne ko por ban buti khmat jong me kan rat be ke ne ko balang hang ni ru trai ni songu ya me bengi i ke ne ko balang kum ni kum ka long mela ker khu e ya ka balang ka jong me te trai ban ni i mela sei ki shakri ki jong me trai ki bi yo sngo ki jing khat ka jong ban tre ka kam ka jong me po la ka jong ka balang ban ni i ru trai de ki ni ki khmat ki ba kenja briu ki jong ni i ki jing ker khu ka jong me trai ya la ka jong ka balang ba trai be i ni dwai be minis nei ban nang ye ker khu ka balang ka jong me te trai na do i pastor i belong nong ya lam kan rat be jong ka balang ki temen besan rat ki belong ki nong ye tre ya ki nong ye tre ki nong ye kit ya balang ya ka kam jong ka balang hot ki de khat jong ka komati balang ki dong ke me ki rat be ki badon na ka jong ka benta trai ban ye tre po la ka jong ka balang ki ban pen krau ya ka gospel ke jong me trai ki balong ki nong krisyan kan rat be ki barat ba trai jesu ko dor ya la ka jong balang ben ker khu ki dong ke me ro ker khu ki khun samla te trai ban ma ki ru ki don na ka jong ka benta te trai be ban shakri me haki para samla kan rat be ker khu ki te trai banang sei trai be ki nong tre ki ban tre ka kam ka jong me la ka long ha ka balang ki haki jeseng kan te jeseng samla kum juru ki jeseng khna ki nong elam jong jeseng khna ker khu trai me de ki jing ker khu ba kan jab le ki jong me balang ganang ya ban ya na ka bor si ka bor ba ga jing yeng jong ka balang kan rat be ha kan ke por ke ba e ke ba ngi kundu ngi shem te trai kan ka khu bor sa ka patei ba me long blei ki blei utrai ki trai baru sim ki sim kan rat be ni wan ru ak ne ko por ban bu ti ya ke ne ki jing shakri ke jong e ho kham tam ni ka khu bor ke ba on sa pen sngo kan rat be ba ngi scam ka lo khu bor ke ba me pasiau ban kren ha pa ngi jong e ke ne ko por minis ne ban ker khu kan ran bagi ki bang ingin siyo sngo ki long si satra ki bla pensle ki bla persa do mesim ko jo me bangin mi nang ni te try in mi ringkat bagi jing ker khu ki jong me akan mau ru try ye ki para mesim ki bokodor kan mau try ki para bang ru ki bagi kendu ye ki jing esem ke jong ki jing du no jong ki ye ki bagi ki baton ki jong ki bang lam song thu ru baga balang na la wai kan ki jing sengan li ban pendep ye ki jing ni on tem ye ki para banget kan ye try ker khu ye ki long ye ki bagum kita ini sngo kan rat bi ye ki jing ker khu ba ki jing pentingan ki jong me do man sim khu yo jong me long hajan hasan da jong ki te try ba ki song thu kan rat bi me long le yo jong ki ko por ba e jong ki jing im ki jong ki try kan mau ru i ki ba pang ki ba chitom ki ba don ki yeng ki sem ki ba don ki hospital ki ba don ki ka sumar ki ba per try ni wan ra ye ki khmat jong me ke ga ha ke jan me de trai ha ke jing shakri ke jong kan mau lam ye ki ru trai ya rab ye ki trai be ki la ju shan ya ba jame begin song thu me long jing kermen wa ha pedeng jing du jing kermen ding ma jing pang si tom begin song thu me long nong pen khia te trai nong pen khia wa krao kan rat be ki la ban chu nget ban it be ha me trai namar ba jing nget ke jong pi ma ka tin jong me ko ong ke pen khia ya pi kan rat bi ni dwai men isne men ko khu trai ki hang no bi don pedeng jing pang si tom kan mau ru trai ki para men sim ko ko dor ki kun jaga balang te trai ki bala jingai ki bala klet ya me ru trai bi ki bala ngop ki ki jing sneu jang ane ka perthai ki klet kan rat bi ban shakri me ni wan ban bu ru ki khmat ka khet ka jing isne ki jong me trai long kam ban ka jong me men lej ban kren ni ki te trai ha ka ru kom ka phalla kan rat bi bagi mensim bagi donut mau try kan panjang pra bagi lawan wan same to try bi ban pedang me bermelong nang pen em ujongi try sngo i gane jing pan ka bongo ujongi kan ran bi bagi ni pan i ngo i dem ha ka kerteng ka jong try baru nang pen em jongi Jesus Christ amen te ne ko pon ngin yo ban pendep ya ki kam jang ka balang
ki para bangi bi baro ki longkmi ki longpa ki parolok samla bat ki heb ki berin ki badai ki khot jong kabalang hangni hamauro bat yapi ki weipan ki bajue don rangkat bat ni nagawi ke por segawai pan ya ku play pi baro haga keteng trai jongi uji sukris i nongkren hakene ka jingi seng hakene ki janmit ilong itmen basan ar mani ibalong teman basan jong kabalang Presbyterian Mauyong hapo kene ka presbytery ke jongi ni hamaulai ni pediang subha yepi teman basan nakabanta ke jing penko ngu yala di banwan banyedon rengkat bat ngi kum kabalang bat kham tam ban sam ye ka khubor ka ktin ke jong blei pedeng jongi hakini ke jan mien kublei sibun ye ka jing pelai por ke jong phi ban ngi juai bau blei un kurkhu ye ngi kum kabalang lingba ka khubor ka ba pidon ban sam pedeng jongi hakini ka jan mien kum ke jing pen itu i teman besan armani ilong menta u secretary jong kamaulai presbytery ke jongi bat i don hagni ke kam menta sahagni ke senam ke banwan ru i awan rengkat hagni ke jing seng lem bat i kong i balong ikimi ki khon lem bat i para jong i ni pediang subhaya phiru kiba layawan rengkat bai teman besan sagani ke jing sagri lang ya oblei hagani ka janmien oblei un kerkulang yengi baro hagani ke por ngin yo ban pediang no ye ki jing aingo ban hadien balade ban pediang ye kingi kerpat ye teman besan jongi teman besan WM Ramsdam in soba ban bo oblei ke jing duai na ka benta ki jing aingo kini ki long ki jing ban bana ko blei sibot tang ni duai hak jing genja jang kapor bat jing gentang jang gesngi ni daru ane ke yeng ka bakhuj bat ka bagantang ka jang me ban mane ban syakri jame ublei bohok ublei bakhuj ublei budon bor baro bat ublei budap da ka jang i pada pedeng jang ni ke jing syakri jang i ye ka kadeng jang me ka trai ni daru ye ni ka benta ban ai syakakam ka jang me ban ngi duai ngi kerpa da khamat me ko konrat usai ban sim ban pediang ru ye gi gi ai ke batngit bat ke batlat jangi ba shano ba kabalang kan yo ban panan kam ye gi gi ai kin long balak kerkhu da ka bor ko jong me ngi duai ye ka wei pagwei ka kti wala no syakani ke jing ai ngo bagi nang dap kerahai ha ke jing im jangi ke pamalang sngi ban men kerkhu ye ki kam ke jing tre jing ta jangi bat kham ta me ye ke jing long jing im sim bagi nang laban ai khambha syakakam ko jong me ngidwai kerpang korat e nakam ta ki baduk ki bakerdu iste ban kerkhu ban ple kalat kalantin pra jongkir kumjo ho nam ta ki khon samlaru ki bampat yo ki kam ki jam ki babit ki babiang ngidwai ki ple kalat kalantin nam ta jongkir kumjo sikintin ko tra ji sungi dwai nam ta ki ka sem jong klong blenti ibladi bandu no lo jong khon e jong e dua ye ke jing pentengan ke jame do mensim ko jame ye e ringkat ba ke yeng sem bat ke bihing besam baro bagi e ke baro kilang bal pediang da ka por ko jong me ker khur ke jing pedap jang balang ha ni ke jan me bagi e ke baro kilang ringkat bat ke jing ker khu jame ha ni ke por ngi roi kerpang ru nam tau syakri jong me uba mela walam khnang ha ni ke jaka ha ni ke balang ke jangi ban sam ye ka tin ke bem ko jong me tu isne ban ker khu ye ke jing ban krek baro bagawai kaktin ko mi no nakasentur ka jong utrai kalang balapan getang da kapor ka snam ka jong me ker khuru yangi habang isngap ya kaktin jame ka trai ai ngilong ka khendau ka babaha balaban pediang ya kaktin ko em jong me bangilaban om tang ki baya sngo re ru ngilong ki nong le ya kaktin jong me ker khu gunrat e lo jong syakri ha ka jing syakri jong ya ka kam jong me kham tam e kum u secretary jong ka molai presbytery tano ai hi ko trai chi su ka jing sai ka jing stan bala ban pentelon ya kam jame nang ni syekman ker khu ya ni ka jing seng menang sa ni IT ki ke barok ha ki ti jame pediang kini ka jing dua jing kerpa jing to ma bro ikiring kang jingi
Dia mengidwai ngingu ngipa ni kini baru hak keteng jeng Yesus. Amen. Tito kum tu mentapan ngina poisa ka benta ka ba nginyo sngulo ya jeng selok daga ketien ka jong blei. Pada syab nginya poisa ka ka benta ka jeng kren ya ketien ka jong blei. Kemudian penkreak ini ruai ke jeruai ke bah sispa lai pausan. Ke jeruai ke sispa lai pausan. Atau keren pada menurut Yesus. Iktien jong me long umso. Kibala apan mi ke jingsuk ke badap da jor baro. Ke jing sawa ke jing pendong ke jing pensyoy dok bat pop. Hajing sawa song ha jong me ki jem jai jai ki do khom. Ke jeruai ke bah sispa lai pausan. Atokren bajem not Jesu iktin jong melong umso ibala ben mi kaching so kabada da jor baro kaching sawai kaching ben long ijing ben shoy do bat po ajing sa was no bhajong me ki jem jai jai ki dukha ki ai ki ki babang rujong pertai om lat nu jor bat jing sawa ki tin swor ga jing map ai ngin snow jing sawa jong me ga jing sawa badon bol apojong ngahai kadon nut ben milchin surga bagor ong hanga pamilong jonga ong daika din ka basyai to bendo kaching arta din kren hanga to kren atrai aingan yos go kawe kaktin kabami na boneng Jing shep tinkin ja jiu nom ting sung bom jiu good gan me Tunggu duai. Try session pan iwan hakmat jome ganega por ban aingo yame. Kumning idon ganega benta ka bangin ye kren ka ketien ka jome. Kan rabi me I yo shakli jome kumbu ulang. Apa dengan jeng tulat ki babon kumu brio. Bar ka jeng persyang ka batulat kumu brio. Bangin scam try Begitu penkreak baru, penkreak kumu beri, kinlong, kiba penjanai, lalu mensema kuyu jame. Mengingat scam ru, bagi ni kilong ki benta kiba meme kuat ban keren apa yang jongi kenal bayi, kum kiba ngeti, mengingat duai meme snei, ban penjanai meme try keren meme try ingin yoslo, maka ketien ki jome, kalau kebor nak benta kejeng kejongi kiba nak sah kum kiba ngeti. Mentrai bayi ni semti, ia kena kupor, jangan kena kerja selok, ia kena kerja jome,
yang lama medu mensim jong me ngawi ke jengpan ka bango ko jong ngingo ngidem mi pani ke de baro ak teng utrai ba unang penim jong Yesus Kristus. Amen. He ga ningkong nga sa sisin pan nga mla kam da pan pau jong songo yu blai na margane ka por ne ga lat bula pli ai nga manganyo ban ya don bat phi kum ka balang ling ba ka program committee jong ka balang man don kan bat phi ka balang ban ya selok na ka tien ka jong blai ti kumala dwai blai ngi skem blai don kan ban ngi ya kene jumpen kre ba don ka jing ngi skem ka ba abang perkat penkre yang ini kebentan yang kita jom beli kuah bah yang ini bagian ya pusat ya perkat yang ini kebentan yang kita jom beli. Lesi bona fipin dengar ada fipe jaga program, insya kumla ongi tulisan secretary. Ketika si kamdeka program kejongah bangan di Bankeren. Ketika program di Bankeren ha ketika arpo arterik ban wan kenesan di wan arpo arterik. Magadaw ko lang na marba habalaya penbay yang ini program badi teman-teman di beliau kasono secretary sang kabalang ngaklam daw pay berkat ba kadikatayo ka basaw ka mangi kum kabalang ni don ya ka sakramen ka jeng kaway tray sikida ka sakramen hapo jang kabalang markam di katayo ka ba khaddo lain jad tenri hadian banga la phone ni teman-teman ala yathu ikata ban nga sokmen ba nakaliang balang ba songo nam ta naga balang kala penben ba ngade ban sim ya ngene benta ngene ka janmet daka ba ngeya bujilino ba di Mr. R Kongsdam ti kubli sibon naga menta jong Mr. R Kongsdam ru ramba balang na menta ka nika ke ba pi penkongu amang ya la ban penben ya kene program ha kene kapor Di ngimlaru ha kene kapor lam da penpau gi songo jongai ke balang lembaga program komiti kemalaong ba ka penyo yang ai ke dekalat bangan ya dan rangkat batfi ban kren ke tin ke jong belai pediang soba ha kene kaporu ai ku belai ina do i pastor jongi pastor jong ke balang ki teman besan ki rangba balang baro ki dong kemi ki dong kepa ki beidon ha kene kapor ai ku belai fi baro agar teng ke jong try baru nampak nem jong Yesus Kristus baka jeng par ke jong kan ke por kalong ba so ba sing kren ke tin jong beli so ma ban kan maulem ke jeng doi ke jong people beli undalam ye kan ke jong kre ke bangana persang ban kre apa ke jeng tron kum ubri ban kren apa ke jong pi ke ka jan bi ke mentang bat kendiat mo ai temusan secretary la penitu yang ngade na balang mauyong do bat lajit bat penkentang yang aku mutuman mesan haka senam araja sipo haka balang haka presbytery balang haka balang presbyterian Purnuri di haswa jungata haswa dengan donsa haka balang mauyong di nomor bagai kun jong balang maulai ni don haka balang maulai jadi ka wei ka banga sukwa ban ya tu epi ke por ka long ba habangi dangrit mangi deina po mulai urang la kha la he la sanang tu dure habangi dangrit ha snem se jar kan dai spa andru po i pa jongi kin ru po tam i pa jongi i le bantrei siapo sunapahar itu ga sedemenait company ki tip giba kan mau le se kin tip ga dei ga tu ka company ke ba useng u lok jong ikong meseden war u sahab makalaut yang ngidang rit kan mau ti pa le lam situ sia dilangam ni yem ni sa hadu ma dep ya ga metric ni se 14 biangsa mulai se silong ti hakata ka snem bangi don seti ni don balang ha ka balang mau tengkut ime kira keteng balang no yang isi pok mau tengkut ni don sipongut sipara bentangi sa perangun di ngai poi kha ba di kong lavinia marpana i badai kun jangi teman mesan bisela na balang maulai tinggi le don langot ki kun ban langot ki seo na i kun he i jonga di agni ko por nga
dabru daga jing songo songkemen menong maga don daga barang nomor ki don na pedeng jong fi nang ni ki ba ki temen besan roma ki bilang khamsa mala ki bangi nilai tre nilai kit ki kam ka jong belai haki presbytery aga jiseng samla presbytery ki wi temen besan momen temen besan Amsterdam ki di ki bangi laya telun nilai kit ya ba ki kam jong ka presbytery aga jiseng samla jong presbytery ki di ki por ki mensha bat nga so kemen ro nga por ba nga I dan ro ki perlo ki jonga beri wen pedeng kita ite iba fair sila iba odi wen ki perlo ke ba nia I ba padahal mentaru janman ke si ke don ka connection jonga bat I ning ba ki jing share ki jong I hamtam ki tin jong blai ki bangi yo ban puli mana ke singi ti nga so kemen I don hang ne but squat ban ye thu ipi blai ula thau thama ye ke jing I jong I along sekri jong blai namar balai bah ki por mencangi ye trei mongi don kam office nge trei lang ina ni sawas kasil ni trei lang but iru ki office ki ba ngi de jong agriculture nge ngari jong ka piluri ten brei idon ki por ngi attach apo block ngi si trei lang ye itu ba I mengi tip hai ke jing im jong I ke balong kum no ki ke por ten brei song wo blai thau thama I but ka ai mesim sibun yang aru ma bang I ke jing im ke thama ke jong I ma ke sem ke jong I ti to mentangin ya poino sa ke benta ke bang pen kre ke por bangin yo bane silok bagata ka long ngala pensong long rim ke ni ke jingkren jong ha ke ni ka janmet na ka to benta ka bang ala puli mene na ka siti ka baar ke jong pol sa ki nong korin kala nong besan ke dekat ke bakat we bat kini ka dekat ka lenong ka besan ka dekat ka ningkong bat ke kini ka dekat ka ongkum ni namar ngi tips kem baladon lead no ya ke yeng jongi ka bah ka khndo kani ka yeng trap ken ngi don ke jingtei na ublei ke yeng balathau bom de kiti ka bom jukut habneng namar ngi tips kem baladon lead no ya ka yeng jongi ka bah khndo kani ka yeng trap ken ngi don ka jingtei na ublei ka yeng balathau bom da ka kiti ka bom jukut na beneng ulen ker khu ye ki ni ki kentien ki bala puli ka ka por ba ki tegi long ki kentien ki ba la sat na ka siti ka ba ar no jong pol si ki no korint Paul tho sa ka balang korint bat khanang bangin ngin song thu balai Paul tho ya ka te ka siti ikitigi tho artali ka siti Paul siti ka beningkong ba siti ka ba ar ka ni ka siti ka ba ar bat khanang bangin song thu balai Paul tho ya ka te siti si ka balang korint tu ngane pe kumne katu kat ni syafang kana nong ba korint la ong ba ka nong ba korint haka por pol kade ka wei na ki nong ba ka ba pau nam ha bat ka deiru ka jaka pedeng jong ka khai pateng ka nong ba ka ba don lot ba ro ki jaj ben riu na ka leng saudong ka parthei lani la ba dong tin pareng ki ong ka cosmopolitan city ka deiru ka jaka pedeng jong ki kam le sobha ki ba bon jaj kumta don haka ya ke jing pakho ke balong persya ya ke long beriu man beriu lani katakan negative impact ke kring ya ki beriu ki beper sa ke jing im ke balong lengkar laju ong bahakane ke nong ba ke jing ya le song ba ki jing ya le song ba kim jukot mod gi nong tho ki bo dagane kentena ke den prank ki ong entertainments never end, and the night is always ever young. Kini ki layalam ya ki brio bakin ngop sekikam auria bat kikam nati kiba syirkai. But amdan kanu ke jeng perking ya kani. We historian unong to history u Josephus uang gumne uang
kalong kabama banyan haga surok kanong ba korin haba dum kalong kabama banyan hasurok kanong ba korin haga badum kabadum gamut balamiet rei gindan ki jaga ki badum si wat hak porjan met la ne kabara kaben kasngi ka sep marlat pertai kala sedang bandum si ginyo mi prabaji tar kalong kabama uni tu new history nu tu wong kalong kabama banyan ki surok kanong ba korin habadum upol ulapai bandai yalap syakanong ba kurin kabakum kata pol di Arab ulapai bandai yalap syakanong ba kabakum kata penban ladon sibun kimen sim kibakodor kibala pediang yau jisu ding ba jing yalap chang u bat balala ban perlang ru bat seng ya kabalang hakorin esu pol hak bersedang jong ga jingilap jong u la sem jing sibun namar u concentrate u pet be ya kita kijaka bagi beriu ki long lengkar ki im ke jing im ke balong ki jong ki im bam tip beriu tip belai ke bam tip you beriu no ten rei ke ba sngo kemen no ai men sem sibun haka jaga ka bakum kata haka nong ba ka bakum kata layo banseng ya kabalang layo banseng kabalang nyo i bo pol ula to artelik city saki nongkoren ka city ka banengkong ka bo pol ula to kalong hadin bula yo ya kubor sapang ka jinglong jingman bom sautanat ha ki balang yo ka kubor yo sngoy ka kubor ya ka jinglong jingman ji balang ka bom sautanat ki balang ki long ki balang ki ba yapa yapara ki balang ki ba pensilur ya ka jinges ngau kenhon ki para banget ki ya isi iwe pan kim ya song tho jingmot kadon ka jinges ngau liang ki le bane sirut ha pedeng jong ki habo yo ngau ya kini ki kala pelong ya u ba un tho gerki ya ka siti ka baningkong seki kata kajing ya sengau kajing upol kamu ilap song tu siti ire umdan apa kan kanong ba utho da siti hakane ka siti ka baningkong pol wanra ya kajing hikai banyalong ka wei wanra ya kajing hikai banyalong ka wei uyo i bagi balang ki long ki bam dan ka jinglong rangba ka bakan jaman sim dan kata ka spiritual kadon kata ka spiritual immaturity kimdan nak jinglong rangba ka jinglong mesim but day nak dau bau ong bau pendan kam but day nak dau bau ong badan kam ban ai haki ya kadut begitu gimenta bau polong dan kam ban ai ki ya kadut oh penpau baki dan ka jing bomlong rangba jongki ong dan kam ban ai ya kadut utho ban hikai ki ya ka jinglong ka wei in semua akan ke siti ke benengkong jo pol kuren sepang ke jingilong kawai kemet wal haba sibun ki dekhat nang tahu wan ra ru ya ke jingikai sepang ke jing i sepang ke jing i nama bu kwa bagi para banget kini i bat ya long kawai kabalong ka bor ba na ka banta ke jing im kristan wan ra ya kani ka benda mo bagi para banget kini orang kawai bat kan don ke jingi it apa yang jongki namar baga jingi it kalong ka bor ba ndak mata ke jing im kristan opol wong mo la kelam ke jingi it mo kita ke jingi lap nang ta ke jingi tu lupa nang ta ki ke ibarat kindo no kinyap la daga dan ke jingi bega jingi kene junom haga siti ka ba arpat upol uyo i bagi bangen ke lakiu haga jingim ka bagan jaman sem u tho eksibar hadien uyo i bagi bangen lagi para bangen ki badan haga balang korin ke lakiu haga jingim ka bagan jaman sem ka ba penpau baga siti ka baningkong ka la trekam ba di arab ki
kumta u sodan kam ban tho pat sakawei ke siti seki ban hikai ya ki bakan jaman siam ki ban ya lam ya ki aga jing em kestan jongki ke baman naga sengi ki jing hikai ki ban ya lam ya ga jing em kestan ke jongki ke baman naga sengi pun pauru ya ka jing songo ya ki para bangai bagila la ban le bha hagi benta baro mo jong ka jing sakri ke jongki lane ke jing yalap ke jongki gospel ke jing long men sem ke jongki pun pa ke jing songo ki para bangai namar ke ni ke jing le bha jongki nang ki ki hagi benta baro badau do mention kam tam hagi jing ai jongki sega kam ke jong ublei ka balong ke jing kersan ban penia caprang ya kam ke jong ublei ula kerku ya ki bagi ni ospa kila kiu haga yo ka kot bad ula kerhuru ya ki haga mensim ban ai sega kam ke jong ublei tu kita gilong kat tu kat ne mo ki just ki be dei but kini ki atli ki sti ki bau pol utho sa ki nong korent batang ina position ni ka benta ka ba la pensiong abang la pensiong nong rim kum ka jing selok jong ha kini ka pol bang kwa ban sim ye gitu ki kintien na kini ka nong ka bingkong ka baong ngidon ka jing te na ublei ke yeng bala thau bom da gikti ka bom jukun haki beneng ngidon ka jing te na ublei ke yeng bala thau bom da gikti ka bom jukun haki beneng na kita ikintin upol mo ula tho na kita ikintin bo upol ula tho nyala ban song thu ba kane ka perthei ke banging im kam dei ka jaka songne jongi hilam song thu ba kane ka perthei ke banging im kam dei ka jaka songne jongi la ni ngila ban ong da ka wei pat ka kentien ngila ban ong da wei pat kentien ke jing yap kam dei ka bakut ke jing im ke jing yam kam dei ka bakut jong ke jing im namar ba dien jong ke yam kan don ke jaka ka bangin song ne wa pol uang ma bu jisuru la keren kita ke jaka bangan nei ban penkre na ka benta jong pi mo bat ka la long ro ka phang padeng jong ke ni ka jing ya slok jong ha ka ni ka por ke jing yam kam dei ka bakut jong ke jing im dan bon ki ba ubri utieng ha ke jing im henrei ka ba krau tam na baro ke jing tieng ki ba ubri udan ke de jing tieng ke jing yam dena ta ka dau ba sa dan ka tu ke jing ong ka ba ong kum ni ka long popular ra ke de jing ong ha ka tien phareng ong kum ni everybody wants to go to heaven but nobody wants to die yang baro ni kwa benda sa peneng mo ibong kwa di sa peneng tenrei mundan pad kwa baniap balai maka jing yap hi kalau sun jong beli tieng ngi dong jing tieng ya ka jing yap barkane ka jing ong ka pen isai ba baro ngi tieng ya ka jing yap ngi song sep tieng ngi song sep tieng onjayu la ngi yap siga don ka de sep tieng onjayu ngi don ka jing artien ka jing bom so artien jayu hadien jong ka jing yap maka jing yap hi ka de ka tanrai jong ka jing ubrio la ni ka fundamental human problem henry ni namla ban kiar la ni ban lai ka jing yap namar ka jing yap kan lam bat kan wan ben haman la wei po wei ubrio mdan ban imsa ha ka ka pathai namar ta haba ka jing yap ka don namar ta haba ka jing yap ka don ngin hab ban kali halade marwe ka ei ka ne ka jing im ka ei ka ne ka jing im bar ka jubab bangila ban ai
kalong ba ka jingim kalong ka ba lengkot bat ka bom tikena kalong ba lengkot bom tikena ujo buang ha ka kita ka jong ka ba khat sau ka nang ba aru breu wan mi komu sentiu tila on no ya pet no kom ka serngeu ba ne haba ujo ukran kum tei umut ya ka jing bom tikena jong ka jingim jing tikena makanya ka jingim ka jingi kalong ka jingim ka bom tikena ka jingim ka ba lengkot bat ka bom tikena kani ka jingim ka jong breu kalong tangkom ka yeng trap ka yeng song basa ka ba on salit no ya ka bat kani kalong ka yeng ka ba ka khando ka pol wong no ka ni ka siti ka jong wong kani ka yeng ka khando namar kata ngem dei ban sosarong ye ke jing im ngem dei ban sosarong ye ke jing im ibun sin kum gibrio longi sosarong ye ke jing im kata ka jing long telat jing im gibrio terei ngem dei ban sosarong ye ke jing im badu jacob ha ka siti ke jong u kelenong ka besau ka khot bakan lai ka sau wong umahamu wong wat sarong ni ka jingim wong kum ni timenta phi ki ba ong hakani ka sngi ne la shai ngin ya le sha ka ne kata ka nong ba ban ngin ya khayi ban ngin ya yo nong hindai haba phim tip ya ka ei ka banja haka ba la shai ka ba kumno kata ka jingim jang phi namar ka long ulo o ubami pau Bami pau tang sibet anda kumta di ulaja no ajar baru Jacob habau tho kumtei umut ba ngem dei ban susarong ban kensting yang ke jingim namar ke jingim jongi ke brio ka kalong ka bom tikena ka jingim brio mdan kanu ka batikena ne ka ba tikena ka ba ngem bakala ka ba tikena kalong tang ka jingyam amdan menuru balaban lait na ka jingyam way u playwriter or Greek playwriter u Sophocles wangom ni one of all the great wonders none is greater than man only for death can he find no cure. Wong na baro kijing pala ke bakrau haga perthei amdan kijing pala ke bakam krau banyu brio long pala jing thau ba pala ba karpang jong blai ndai tang kijing yap ke ba brio la ban lai dani la ban siam ya kijing penkia la ban penkia ma nam yam tagdi kijing ong jong niu playwriter we ni ki nong tho pli ki ba don nam kum ta ka ni ka jing em brio ba ha ka ni ka jing em jong brio ka don ka por ye ki baro ka kitab Ecclesiastes mo de ka kitab Ecclesiastes kalau nong ka balai ka do khat ban kong ba ar wang don ki ayom ye ki baro ba ki por ye ka jing thu baro ha po ka beneng kapor ban kha ban kapor ban yam kapor ban thung ban kapor ban ratno ya kata kabar thung unong thoi se ukren ni bakan ka jingem jong brio ma po ka jingem jong brio dan kipor ya ki baro nong kapor ban kha ka don kapor ban em ban he ban san mo la jinglong khna si ka jinglong samla nak jinglong nang tatetan ke jinglong rangba jinglong temen bagan ko puar bangisa klan no daga tak jingim jinglong normal ke jingim tenrei lada mo ngim ka nyim pya gam dan pada gamet ke bukai pya ani kumnung ya kendu no ya ki jingja songsi ki accident kini kita ikut anta ke puar re normal ubri poi nak jinglong kena samla long rangba long temen ba sakut no kata kecing im cubri kumta nyem dei ban so sarong ya kata kecing im namar ka don ka por ge baro
bagi jing em hapo kini ki por kadai ban long barbor ke jing em ke ba pen kre ke jing em hapo jong kini ki por kadai ban long ke jing em barbor ke ba pen kre kemot nadu bangi dang kena ngi pala dai ngi ke jing kre jong em pen he pen saniki bakin sungtu bagi la long ki kon ki ba pen kre ban long pa ban pen kre ban lech kata jaka mo ka yeng ba te om de ke ti ki brio na du dang kana la ka jing kit kre jing ki ban pen he sa ni ki makin tip makin long ki la pen kre kum ki samla la di ban long ki ba kre bun sin ha por samla ki ka por ka ba e mo por ka ba ki jing pen sai ki ba bun ki jing so ba jong ba ti ki ba bun ka long ka ba e tan rei ha po jong kita ka por dan kam ya ka jing pen kre jing long rang ba bat kumta ter pada po jong kini ke por dan kam ya ke jing pen kre ba ka tinu blai ka ong dan ki por ya ki ei baro ka por ban kha bat ka por ban yap ka por ban tung bat ka por ban rat no ya ka bala tung ba ka ba kut jong kini ka jing em ubriu unyap tang ba ka jing yap pat kam dei ka ba kut ka jong ubriu kam dei ka ba kut ka jong ubriu nak benta jongi Kristan ki nong bot jong Yesus Christ ni tip sai ling ba ka tin ublei ba ka ne jing yap kam dei ka ba kut jong ka jing em ka jong e bodu pol namar ka tawong namar ngi tip scam bala don let no yang ne ka yeng jong e ka ba ka khando kani ka yeng trap ken ni don ka jing tei no ublei ka yeng bala thau bom da ki ti brio Hendak ke jingtai nau belai ka bom jukut habeneng. Bad lesi ke laban keli hatu ngisung tu mo ikane. Ngilam satu haju ngijo perhat mo ikane. Bangidon ke jingtai nau belai ke yeng balatau bom rega keti. Laban keli ladi marmurai ngisung tu mo ikane. Mo Nasigin babun langi teng ngem da perkhatan ni kata long kalong sting ha jeng jeng perkhat ke jong bun ngi wat mangi kum Kristan bra kamel li begini ki nong put jong Yesus Christ bagi te kin tien ki thu sai ba andala let no ya ga ne yeng trep ka barong ka met jong ngi don ne ke jing te no ble bara ba ngi perkhat da ka jeng perkhat ka ba kan jaman sim ya ki te ki kin tien ki bo pol ukren ngin sem ani ngi laban lap ngin song thu sai ya ke jing sisa ke ba phla ke ban ai ngi ya ke jing kermen ngi song thu la ngi perkhat ngi pusan ha ngi song thu ba ke ba ban ai ngi jing sai ba ka don ke jing kermen ngi ya ka yeng ke ba te om de ke ti ki brio ngi nom sep tieng ya ke jing yap namar lendet jong ka don ke jing kermen Inam septi yang jengyam, nama lendet juga don jengkarmen. Pol uang bangim dei ban septi yang jengyam, nama ngi don kajeng kular na ublei. Baka jengyam kanam penyaklat yang ina u. Baka jengyam kanam penyaklat yang ina u. Kajengkot yang ina namar kata kalong bangi dei bangim dei ban sosarong yang ada kajengyam. Bagi dei kentien ke bau pol keren, bau jisuru ong mo. Ya kata kejaka kalau lej ban penkre kalong bet take tang na kebenta kitu tiba syanya au tiba nget bagi basyanya au om ya baro ya kiba nget tiba penkre mo kiba hab yang na ket bisar ke jungu mo kita kiba penkre mo ke hak ket bisar jungu ulu penmang lang ta jongki ya kada ki yang om ya baro mangi ki Kristan ngimla ban kam terai ya ke jaka ke bau jisu ong ban ban penkre na ta jong ngimla ban kam terai ngimla ban ong namar bang long Kristan ngala yo ya ka license ka ti jong ban rong be sera ka yen ke bau blai la penkre na ta jong ngimla ban kam terai ya ka jaka ka bau penkre dan kam namar kita ya ke jeng penkre ya la di ke jeng pen yesuk ya la di baru blai pada akhir kesengiu, laban kam terai, mo hadin,
ikan ke jing im ke bah hak berthai insalaban kam try kata kejaga langi ngilong ke bala penkre ha berthai te ngila ban perkhat tang ya ke med ngile exercise ade mau ki buon mentali le buon ki activities ke ngile ma physical activities ki exercise ke buon ke ngila ban ne ni bam ki jing bam ki ban penklani ke med ni pen bahabrio ya ke med ni bam ni di ni pen sung bah ya ke med Rekan mau bagai ni kami jungi kamla bangsa junam dan kam nomor kita ban pen kreru nang ban pen bahabriu ya kena kami sim ke jungi kum ki bangit kum ikestan badai kena kami jungi ulai ulah program hak kata karukom bagai di ban kod sedang lagi jeng long kulung rangba samla long temen bada haga scientific stem ki ong ka apoptosis kiu nang kihadu hakliar nak jelong kunung kena kiu kan poi kapor baga bau mla suban kiu sedang her arsud sedo ke jinglong temen bad mana ke singi sel hakamed ubrio inang yam hadu ba dapoi hakabakun dalapoi hakliar ke sedang her begini sel jagamed ubrio ke sedang ban dang yap dengan hadu mapoi kepor ke bakut mara gospel jong Matius kalau nong ka ba kan riu do khat apun riu Jisu ong na ba ubriu un mentoy ayu la da un yo ya ka perthei baro padun do no ya la ka mensim la ni ubriu ni pen da ya la ka mensim do Jisu kren ni ki kintien namar bau yoi mau bagi beriu ki be ya ki jongane ka perthai ban lum ya ki jongane ka perthai wong kan bentoy yo la ngi yo ka perthai baro ka wei but andu no ya ka mensim sumut se ulong khang perkhat bangin lum mo ki ba kan ka perthai dan ban afat ini kiban pelong yang ini bangin ngin kiu mah kijeng im kijeng insuk in kiu tino kijeng mut Jisu kalong ru aga joko por ma ngimdi ban be tangi kita ngimdi be kita namar ubriu mento iyu lada uyo ka perthai baro ka wei balundu na ka mesim mut bangi dairu namar kata ban lum ani ban yo ya kita ki bedai nak mata ka mesim ru pensim pen kre ialah di dan ubriu nya pli da ialah ka mensim kumta ka khobor ka khot yang ni ba ngintep ma ya ngintep ba ka jingyam kamde bakut jong ka jingim nang ta namar hadin ka jingyam dan saka weipat ka jingim life after death nang ta ka bangidei ban ai jing kenya khamat ka khat bisaru boleh nang ta kabalai kalong kay ngidi bentip ngene khubor ka khot ngidi bentip ba ke yeng song ne jongi kade habneng ada udah blai usem yangi bengilong ke bebet ban yo song ne ka yeng ka bawlo ong ka yeng bala thau bom de kiti ka bom jukut habneng nin yo mane song ringkat badu jinom lu junam lada u blai usem yangi bengilong ke bala pen krek ke long ke bebet Vietnam ban dan kata ka yeng ke bolo thau bom de kiti de ke bom jukut habneng na ngila ban song hatan ni song ringkat ba kecengkemen i angel beneng junam la junam titu boleh ni snegan kerku ya kene kejing selok ya kene janmen unyarap dengi bangin mi nang ngin berkat la de marui ka khot dengi marui ngin berkat wei ge kene kejing im jong ya pertai bad kai ke bakut song kejing im jong ada ngilalet na kene ka pertai titu boleh ni snegan kerku ni ram yang ini bagi yang kita perjuangi boleh nama mereka buram jauh amen tiada kumpulan mendapat nila poi segala jangan dika jeng syakri kejongi jangan dika janmen
ngis kamu boleh kurku iki kai barok ki bangin lo yon pendem kurku ru ya ni nang mi nang ni kam tam ni kam sim jong ni nang men sim ki pen kre nam ta ka yeng ko boleh ulat pen kre pen thau nak mata jong ni ini pen wai no ya ni jing sekri da bangin rwai ki jing rwai ka ba nyopu we jing rwai ki nyopu we a jing pen em ba pala a jing pen em ba scam kalat ban em kum kane omdon bala ban shem jing jeliu ke jing e hakane ki yashlei omdon banang ban batai dai tang ke jing start play ini rwai bro lai tali gitu ki dekat jangan ke jing rwai ban nyopui ban hadin bangi lada ban rwai ke jing rwai ngasa kerpat ya teman besan Dr. O Lamare yeso ban pelai yangi banang ni ban pelai yangi dak jing kurku ban wai Jing ben emba pela jing ben emba sken kalat ben em kung kani don bala ban shem jing jeluka jing in I can yashlei done banang ban batai lai time ka jing start play jing ben em jing ben em basken kalat ban em kum kani don bala ban shem ben ram jing et ka don ayuka bala kani bangin ken ma bujisu lasha ai tilaika jing ten kai ai ru yen me jing bha bon ha char na jing yap kong jong jing ben em apela jing ben em basken kalat ban em kung kani don bala ban shem jing is nay ba jeliu ba ne bom jukot don jing ben koi ba janai jing mong kan bari jing pelat na jing ram mana bating jing ya jing kerman ro lai ken soi nai ka bai shen jing ma jing ben em ba
ban em kun kani om dan bala ban shen. Kukpa jongi bahabeneng. Nyai ngui me ko try nama menang pli ni kalat kelenti. Ila aban syakri ye me ko try kumne kumangilong ablay. Naba ngitip a try kidan bun kijaka hapori bat shabaru. Baki banget hame ko try kimlong lai lu shablay ban syakri me. Isnay mengin ri kendong au try ini kecing lai lu kebamalangi. Kebalong kabor ngi kota banang roy banang klain hak jengej bak jenglong mensim. Isnai ru trai bahagi bentak jeng syakri barok mele pendap na do basdang jokan kapor. Nirwai yaro o trai bahai isnai bagalong kabor ngi kota. Inang laban pensawa jam kisur jing ruai kisur jing yaro. Naka bentak kekerteng ke emat ke badan bor jome. Ilayo ban pule ablay na kaktin kacome ko try bakalong kabor ko try yangi menginsan ha kijinglong mensim ilayo ro kabanta ban syakri me ko kenrat lang ba kijing aingu mengi ai syaka kam kacome ablay hoi kam tam ngaliyo ko try ban yo sngo ko try ya ka kubor kaktin jome lang ba syakri jome try bhai snei ba kaktin jome kan yo la ka jong kabanta kan yo kejaka ke bakongsan ni donot ke mensim ning gotai bengin sngau thu kham bha bat kham janai shapang ke jing im gotai mang im man ka perthai gotai ka de jing isnei ba ka jing ai ek ba phalatam ke chome a tra ba na mar ka tai isnei ngin nang ban nyau khor ban sumar de kem ki bangai mengin ya ko trai na ka bor men sim ba kho chme in sha ko kan ra ka ji ala mo men sim ba kho chme na mengin am so sarong ko trai ke ke jong par thai an ring in so skam ma blai ba ka kher jong ka si ko tra ngin yo ban ya shong lam mat me ko trai ha ka ta ka jakai bal pan kre na ma ta jong hi kane ka ru a ta kan ham no kan hap ken ko trai ban sham me ka jing ban ya Isai namar kataban kerku kota ke bentak yang syakri barok melpendam. Nuai rut nama tu syakri yang kota itam sanar mani ablai. Oh isai bandon kat bat I kota laka jong ke bentak. Ku muskatri jong maulai prestri kota bapa. Iron ke jingket kli ke kamram ke bakia kota ban pendap ku muskatri jong ke maulai prestri. Isai abde ban ai ke met ke basyat ke bakoj. Oh ke jeng mot jeng perkat ke badap ke jeng start ke jeng syampang ke jablai. Kam tam ke jeng long mensim ablai. Ban naiti ban syakri me met bat mensim langba ke prestri ablai. Kerku ko kenrat ye yulong syakri ha ke benda ke benta. Me penon kami kota un yang sen men sababan yang senda ju kota. Ha ke wei pat keren san kota. La kalong ban yang man sakhi ya ke teng jome. Ban yalla be gospel jama ablai. La kalong ban yakit ya ma ki kam jang prestri bat ki wei ki benta kota ba. Se ban kersan bor le yong syakri ko kenrat. Ni dua rut nak benda yang kesam kota jong syak jame. Saya kota bikin yo amat. Ya kejenon kat jame ki por baro. Priang ni ko kenrat am nak por mungkin sami no nak yang bikin tang jame. Isa ingin mi kota dak por ka ktin jame. Nang ilaban ya kota dak por ka jing syak ktin jame. Ngin nim kota kum kita ke bara ya ka jing syak ka gospel hang no nom gidon. Sngo ko kenrat bangu mahabatra ki pop. Nabi kini pan kita mengetengah Yesus nang penem behej. Bada ka bawai no tar airu ka jingai ke badap yang dap ka hayu try nang penem Yesus Kristus. Ka jing ej ba ka mamayan ko pla ka jong bleu kpa mana bam jukut. Nam risla batiang jam chat bor jing thau thamai ka jong bleu man sim ba khuj. Kini ka jing ku la we blei. Kin chong sa ban ngi kam ki kun ka bla su spa ka jong. Kini ki ju jing ku blei chong sa bat ki bangai hang ne ma sau dong ka perthai. Ki badem bat chakri yo blei ba em. Mentas rabak bom jukut ru. Amen.